The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha ka 24 tarik u Nailar 2026 ka la ujor da ka ejhar ha u Superintendent of Police pyrshah ïa kawei ka Facebook account thok ba la ai kyrteng u Satar ba pawnam, da kaba kynnoh ba u la kynthoh lamler bad pynjah burom ïa ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha kaba ïadei bad ka jingïaid rally rah lama ïong ka KSU ha ka 19 tarik u Nailar 2026. Ka seng ka la aiti ruh sha ki pulit ïa ki dur bad ki jingthoh ha ka Facebook account kiba u Satar ba pawnam u thoh kumne. Shisien ba la ïadei paralok bad ka Khasi Students Union la dei ban sngewthuh ïa ka point. Kane ka Facebook account ka la pynmih ruh ïa ka jingthoh ha ka Facebook page ne Facebook group ba la ai kyrteng ka Lympung ki Khun ka Ri halor ka jingthoh kaba ong, kine ki dei kita ki seng ba wan pynkulmar ha ka rally jong ka Khasi Students Union. HITO bad KSU ruh ki isih bar jylla. Kumba la paw pyrthei lyngba ki dur khih. Ha kawei na ki dur la shna da kaba pyni ruh ïa ka KSU kum ka seng lehnoh ba la kha ha Meghalaya. Ka seng ka la kynnoh ba ki jingthoh ba la kynnoh ki dei ki bym don nongrim, kiba ïalam bakla bad kiba thmu ban pynkulmar jingmut ïa ki paidbah ba ka HITO ruh ka don kti ha ki jingjia kiba ïadei bad ka jingïaid rally ka KSU. U Working President ka HITO u Bah Arkodius Syiemlieh u la ong ba ka seng kam shym la ïashim bynta satia ha kino kino ki jingïalang ne ha ki rally ba la pynlong da kino kino ki seng bhalang ha une u bnai bad ka jingkynnoh pyrshah ïa ka HITO bad kine ki jingjia ka dei ka bym don nongrim. Na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi la wan buh kane ka FIR kaba ïadei bad kane kawei ka group Satar ba pawnam, haba kane ka jingkynthoh ne ka la long palat. Te mynta ka sngi la wan, na la wan buh ka FIR ïa baroh, te ngi kwah pynban na ka liang ka bor te ba ai ba ka kham pynstet bad pynkhwet une u briew bad ban lap, namar kum kine ki jait briew ki dei ki briew ba pynthoh bria ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ki kwah ban pynshit pynkhluit ïa ki khun samla ka ri. Te kane kam dei ban long kumne. Ngi don la ka jong ka nongrim, ki don la ka jong ka nongrim. Ïa kane ngim lah ruh ban ïatai ha kajuh ka miet. Te une u briew da ka jingpost une hapoh Facebook, ngi la track ïa u, ngi la wad, u use da ka fake ID, fake account jong kane ruh. Te u briew hi ba use fake ïa ka ID ki account baroh, une u nongpynkulmar ha kata ka sngi. Ngim ju kah dur khmat, ngim ju kah dur ïa ira. Ngi ïaid namar balei ngi don kane. Kane ka uniform jong ngi kaba la pynphong ha mat jong ngi, balei ngin kah da ka mask kane. Kane kam dei ruh te baroh, te to. Ngi kyrpad jur na ka liang ka SP City ruh kan kham shim kham khia, ban leh kham kloi, ban wad ban ïoh ïa kane ka, ba pyndonkam ïa kane ka. Na ka liang jong ngi, ngim ju pynkulmar ha ki shnong ki thaw ne ki lynti syngkien ïa baroh. Sngi ngi buh ka jingklam ïa baroh kito kiba buh ïa ka fake account hapoh ki Facebook bad ban pynthoh bria, khamtam ïa ka seng HITO. Te ka jingkyrpad jong ngi ka long beit ba lada kwah wan ïakynduh markhmat, wan ïakren markhmat ïa ka bynta ba phi kwah, ïa ka bynta ba kwah ïa ka bria. Bad ngi buh ka jingmaham ba ngin wad ïa man kito ki briew ba pynthoh bria na ka, ngin thwet bad ngin da lap, ngin shitom ïa ka kum ka aiñ. Te kyrpad jur ka SP office ruh, SP office ba kan thwet, ba kan peit, ngor bha ïa kine ki jait briew, ne khamtam ngi la buh ïa FIR, te nga ngeit jur ka bor aiñ ruh ka dei ban leh ïa kaei ba donkam, kum kine ki jait briew ba pynshit pynkulmar ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ka jaitbynriew. I pyrtuit ïong nga, to ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah lai skul ma khon. To em chan ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ki ïoh pha ïoh dai. Oh, kong Ivan ong noh ïa ka bei phi su ki ka gram mo, to da bun ka gram tem e tiar de phi. Oh, to kong Bana. Oh, ïa ki phi nga ni ne ma. Mem ki ma wa di taman em ja. Mem ste la ngam sang kiau kiau kau kau. Ba min pyrdi ïa phi ki kwah u lai kane ka training ka 3 bnai ne mynta wow shna wow thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang hikai ni suru ïa kine ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man da ïa kane ka simple design. Kane ka cheque tu e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem, da ïoh skhet o kam nga kwah.